ikti jeng ni kapor kemudak jeng kecing lai lui berkecing kemen kecing terungkat kecing terai amen amen tuan ni yang lagi jaga syong kejongi kalau kapor ni bangin sedang no ini kejeseng tinggal pedang subha hiwe kue baro kibadan ni kejaka pedang subha rudam tak itu kibaro kibadan lem batni lingba ka YouTube channel kejongi belum kurkui pi tuan ni lebat mani ban ail baro kebagidan ken kemat kejong terai ngilai ban pandemi tadi kedonut kejongi ken isupu ken yang kemat kejong terai ken ino terai sisa ke terai bilang meu berdei hak penyok kejongi aro baro ban haswa bagini ya ceprang aku awal pulih keti kejong belai ban kumta ngilai ban ya duai lang dengan jo kemensim pendem kemat jong terai ban IT ke dia seng hi baro gawe tengilai ban duai ban pulih keti kejong belai kata galong naki Sam which is Pak Sanpo dekat ke bening kong terten di bawang ni tu yero try tu yero play hagi jaga kentang jo tu yero hagi sahid bening ke bor jo tu yero namar ki jingle bakrau baro tu yero kat bakum ke jing krau ke batam ke jo tu yero lagi jing riu gitu rai tu yero nak nebel bat kedui tara tu yero akan jeri bat ke jing syat bat tu yero jing tem ksai bat hagi syarati tu yero hagi ksing bat tu yero hagi nakra ai ke baro kamu penhiar mensi kan yero try tu yero try amen haleluya kani kalong kaktin ke jomble Kashimya ka kum ke hukum namar ko yang iban leye kashimya ka kum ke hukum ke bau try ha yang ni ke pon bangide ke iban wan khma jo try ban yaro ke amen ban ailot paro ke bagi dan shu pada bible honir ko ang tumno yaro dah ka jingshat te kum tangin pelai lo yeladi ngin wan khma jo try kani ka por baro ke ban baro tu bedun online ru hanun jaga ka vidon te in syakri utrang in mani utrang ada kecing lai lo ini kapor amen haleluya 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 ai kham jam yaro you try yaro you try yaro you try tangan ini kapor liban rai tu kecing rai bang jing ai jom ni tongin ya liban dua ini kapor angin IT ini kapor marah Haleluya try Yesus melang memiu belai berdei hak beniau ke sini rok try. Idam khmat jome ke try baru ke try ke berdei hak ke try sami ke try. Ngishipti memi ke try ni ke por ke try pengetang ke try lati ke try ni ke por nam tak mon ke jome ke try. Nam tak jing crowd jing snake ke jome ke try shisha ke try ablai bakor. Ni IT ke ni baru ke try ke mon ke jome ke try. Mun sim jome ke try unor kat pangi ke try ke por ke try Yesus bakor. Haleluya haleluya try pengetang memi ke try ni ke try Yesus. Baru kita orang bilang wan dia kita orang kita room ni kita jangka dia semua kita jemput selek ke jomi kita dorong kat ke jomi kita orang ni kita jangka kita orang shisha beli bakor long bala ke putih ke jomi kita ikai mami kita orang ni kita orang ke por kita ikai ni kita orang kita orang ni por try Yesus balmani kita orang Yesus beli bakor yes Lord shame kita orang Yesus IT kita orang ke por baru haleluya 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 Tuhan Yesus bakor mensin jomi see to me, Jesus. Hallelujah. Oh, it's Jesus. Hallelujah. Jesus, God, oh, yes, Jesus. Try. Walau jangan try. Biar tak ya donut nopo. Melam yang diharuk di umat jantai. Olah banten yang nyanyi. Baik
Yes, Lord, yes, Jesus. Tuhan cuma ni Tuhan apa? Inailot kan siya try mabadehak ka siya. Baro kan ka bangiwan hani ka jaka. Kijingkit ka jangi baro kan yung subo khmat ka siya try. Mabadehak kan banyo ka siya ro kan. Mabadehak kan banyo ka burang bor baro kan. Hagan ka por kan yung sidam ngom. Khmat ka khet ka jong try berong try belong badehak banyo ka jingka. Belong mamik try. Baro ka bangadwan ka try. Baru ka try ka mga iyo try. Nawan bulot baru ka macam ni Jesus. Nami kalong masyami baru ka try kanyain mga play ko. Tangan cuma niyo try ka po.
bening balai
kat kejumi kita lagi nyai kita beli ke dono kejumi kita lagi kumtam kita beli sok te kejumi kita sisa kita iskon tu kita dan kaya kita lagi berkeraban le kita lagi kerjakan kumtam kita lagi orang try long kaman kejumi kita long kaman kejumi yes Lord Jesus aduh ini baru kita lagi kejumi beli shibun Jesus beli shibun Jesus Jesus Kristus kata berkapan ni baru. Amen. Amen. Haleluya. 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 Ai cái chính thập ti cái jam cho trai này kapro. Hallelujah. Ông kham jam. Hallelujah. Yaro you try. Kaburam baro ngi ai shall try. Bat ngakwa ban ong koble sibun kay nong yalam ya kajingro ba jimani. Ngi osno sisai ke jorongkat ka jomo try ka ba phialam yangi sakaket ka jongo lamba kajingro ba jimani. Kaburam baro ngi ai shall try. Ka sengi ka bakrau ka bangilayo banyak wan lang banyak lum lang kumne kroi hak ne ka ying ka jongu ka ying ka jingkor ku ka bangin syakri penan buram lang ya ka kordeng ka jongu ke sai sin pat na priang sunga ba ya pi iwe pue baro syaka ying ka jongu try hak ka kordeng ka batyang tam e ka jongu try jisu ubalong unang penem jongi na priang sunga ba ya pi ho nya i sibun ki bangai na kiwe ki balang ru ngila ki wan lang hakan ika jaga ban syakri penan berom lang ya kekerteng kejong utrai i priang singop ha kelum lang ya piru haka kerteng batiang tam e kejong Yesus Kristus te ngila apoi sebagai ke benta pa jong ka jing skri kejongi hakan ika step kata kalong bangin le ban rum se jing duai ni don katu kan ne kimat jing duai ka banginya duai ya sai hakan ika por handrai jwa banginya rum sya kane ka benta ngakwa banyak pule lang nagatin ka jong play ka baong tumne nga pule nagasiti ngan pule nagasiti sa ginong Filipi ka lenong ka basaw ka dekat ka bahnri tung ya pun lang ka baong tumne wat kuslai ya ki ero Handrai haki eki baro da ka jing duai bat da ka jing kerpat lambat ka jing aingu to pin pentip ya ka jing pang jong phi sha ublai ka tin ko jong ublai ka ong bagi nong kuslai eki baro handrai haki eki baro ngin su pendam lang ha ka jing duai ngin su pentip sha ublai jongi balong mau unong le yaki kamba haleluya tengile ban rumno syaga benta bangin lej ban duai yasai ke dan sau teli ki mat jing duai ke bangin la penbet ban duai yasai akan ka step ka ban nongkong gile ban duai namata ka jing lej mission ka jong i apostol arar kongkrom bat i bible teacher B1 rap siapo Bangalore ngin duai ke jerongkat ka jong u kan long akan ka mission tour ka jong ki unsuma sukher ha ka lenti ya ke jong ki unai ya kata kading ka jong mensim bakoi ka bahakano kanu ka jaga bakilaj banyalap ya ka tin ka jong u baro ki bagyos ngeo kinyo ya ka jing pen embat ka jing kerku haleluya ka benta ka baar nyelai ban duai na mata ka youth conference apo ajaran ka ban long nadu kat kendai hadu arhuwe u Desember ha uni usnem bat nge ka balai ngile ban duai da ka benta ka gospel concert ka ban long ha jaya po dinam hall ha Shillong kaban long haka khalai torek u Desember u Hajar Husan bat ngile ban duai ru ba kane ka gospel concert namar bakalong si benta kuman penmi pisah ka bayade baka convention ka bangin long apo Shillong ngile ban duai ba ublay un pli kilat
ngile banduai ba ngila senaru ngila prindru ya kikat ki babun kumbasi ajar tli ai ngile banduai ba kini kikat baro kinyan om da kabor ka jongi andre da kabor ka jong utrai ngile ban IT chak santi ka jong utrai baro ki bangile kan long kat kum ka jing alam ka jong u ka benta ka basau ka long da benta ka convention ka basau pho ka ban long hapo shilong ka ban sedang na do kat kendai hadu arpu arumas wa arhajar arpun reu kini baro sautuli ki majing duai ngile ban IT chak santi ka jong utrai wa baro ngitip wa blay jongi blay jong kelak blay jongi klur bala ban le ke baro ke bangi gimla ban mudur rei kom bang kecil ke jong play ke bangi la pule menne ko yang gi bangi nong puslai ke baro rei haki ke baro ngin chupen tip show try play jongi hallelujah to ngin le ban pendam lang ke jing doi kan ka por long bala ke khui ka korteng ka bakrau tam ka jong me try balong usib ki sim utrai ke try ublay halor baro try be chunga ngawan bandam hakmat jong me ken try kan ka por ken try bas ngongu e me ken try mata ka jing bha ka jong me bas ngongu e me ken try mata ka jing pen em ka jong me try ke jing kur khu ken try ka mela le ka jing em ka jong i we poi baro ken try ngawan bas ngongu e me ken try baro ka buram ka jing aro ngi ai so me ken try be chunga hallelujah hakan ka por ka step can try be chunga ni don can try be chunga heki majing dua ke mangin dua gin yasa ngin pentip shame can try be chunga hallelujah senga ba sha score ma me can try be chunga heki jing dua ke jong i can try be chunga ka panang kong can try nga dua ke jing let mission ka jong bible teacher can try be apostle arat kong krom sa bangalore can try jesus be chunga ngi dua ke rongkat ka jong me kan long lambat ki ha na du kan sengi kan try ka bagi sedang ka bagi la let can try be chunga ba ha du ka sengi ka bagi wan phai can try be chunga nga dua Pagjanongkat ka jong me ka jimpun sle ka jong me kan long lambat ki tribe e chunga hallelujah pun sle ma me to I me can tribe ka ding ka juman se ba khu jong me can try kan long lambat ki can tribe ki leja ko no ka jaga bakin yala bi ka tin ka jong me can tribe e chunga mun se ba khu jong me unya toi lang kal e ka juman se ba khu jong me ka be lang rangkat bat ki can tribe ki mun se ba koror kin la kan ta ban wan phai saka hima ka jong me tribe e chunga hallelujah suma su kher ma me can try tribe e chunga hallelujah ka jing khot ka jing khia ka mat ka jong ki can tribe e chunga hallelujah ha du ka sngi ka bakin wan phai can try kin wan phai ka basuk can tribe e chunga hallelujah ngam ban dua lu can try na mata ka youth conference apa jaran ka ban long na du khat kan dai ha du arhuwe jong December ho ne snem can try ngi dua jero kat ka jong me can tribe e chunga nga dua can try na du ki sngi ka bakin lapan kre can tribe e chunga kan long jero kat ka jong me can try baro ki jing dan kam jong kan ke jing ya seng can try be chunga kan long can try ke jing kur khu bakar pang ka jong me can try ye dua can try ba men kren ma me can try ki samla can try be chunga bagen long la kloy ban let ban tu chikate ka jing shakri can try na ba ka long ka jing Syakri ka bakar pang ka jong ki can try be chunga bagin lain bagin yo can try be chunga ki jingker ku bagin mat can try be chunga ki kamba can try ki bakrau ka jong me can try ngi dwai ru can try ketika than ye ketika dong hi baro ko we ketika snong ki ba marjan can try be chunga bagin la can try ban wan bat snap he kan ka jinga seng can try bagin yo pediang ru ka jingker ku ba ka jing pen em can try be chunga ka jong me hallelujah ngele ban dwai ru can try be chunga na mata ka gospel concert ka bakum ka balang ka jong ina chulong ina pen pray can try ha kaban long te jaya kaban sedang kaban long ka khalai tere ku December can try kaban long shibenta ban pen mi pisa can try be ngada banta ban rakhe can try ke jing tap sop house nem jang ka balang can try bangin long rui ka convention ka ba sop ho can try be jang hallelujah kedua ke jing pendap ke jing pen piang ka jong me can try ke liang baro kan long can try be jang hallelujah naru kin nong ruai kin nong tem kin nong put can try ki bangai baro kin long lak loy can try ban wan ban tu can try be jang sagane ka gospel concert can try be jang hallelujah Jesus be jang ngila print can try ki kat can try be jang ngi IT sak sang ti bakrau ka jong me can try babaro can long can try be chunga ki ba ya can try be kanum sa ka we can try be chunga hallelujah kran ma me can try ki para bangit baro can try be chunga bagen long lak loy can dan kata ka men sim kloy can try be chunga bangin sim can try ya kan bukan long si bentaban kursyani ka balang can try be chunga baro on ban IT lo chak samti ka jong me can try be chunga hallelujah
Kum ju can try ngoban duai de montaga convention ka basop ho can try kum ju can try be chunga bagan long sibenta ban rakhe ke jing dap sop hos nam jaga balan ka jongi hang ne sulong can try be chunga ka ban long hang te po golf ling amaran saw can try be chunga ka ban sedang nadu khat kandai hadu arpu ar jong match how ar hajar apun riu can try kini ki tarik can try be chunga ngilau penbet can try be chunga bagi IT sing sang ti bakrau ka jome can try baga kamba ka jome kan jia can try kan ka jinga convention can try kor khuma me can try na do ki delegates ki ban wan na keleng ki jaga can try be chunga hallelujah suma sukher ma me can try be chunga baro ngi wan ban IT lucha me can try panda pan biang ma me can try be chunga kor khuma me ki jing dan kam baro na do ki jing pan kre can try be chunga do ki jinga seng can try baro can try can long ki ba dap de mun sim ba khu jo me can try ji sum ba ka tin ko jo me can try kala keren yangi kala ya thu yangi baginum khuslai ki baro can try ndre ki baro ngi chupan tip sa me can try be chunga ngi chu IT sa be can try ma dei ma me can try unong le ki baro ki bakam kraw can try be chunga yogan ti ma me can try ka burom baro ngi ai sa me ha ka tu Jesus ngi duai amen hallelujah yero you try Ngasngok ma pia sam thia tong inong e hallelujah yero you try kalong ke ka ba ngok nanat bat ke ka ba sngo ngu sisa you try na ba udang pli kala yangi bagin yo sngo ka ktin ka zong play te hakane ka benta ban hakane ka por ngila jam segawai pat ka benta ka kalong ben yo sngo ka ktin ka zong play Gidon na preng jongi syakri jong try I elder elnatan wanrap iban ai bariban ya sam yangi nagaktin ke jong ublay te akan kapor klem da sim shu ya kapor nga khot ya isakmat bin wan ban sim ti akan ka benta pat kum ka dak ka jing sngongu ya ka tin ka jong ublay ngi priang sngoba tak bag thap ka ti ka tin ka jong ublay ba yo syakri jong u Hallelujah. Yero you try. Ti kaniga step ng kong ngi aingu you play na kabenta kaniga way pat kasngi ke jong try ka bangila ban wan lang kumni kum gi khun ke jong play ban syakri ban pendon burom bat ban pen kraw ya ka kerteng ka bahalor gi kerteng baro ai ku play ya ka restriction singers ki balaya lam ngi se ka khat jong try ba gi yero ba gi mane Imat sisai ke jing dor kat jong try ber ke jing kerku ke jong play kat bagi dang don hakapor jong ke jing yaro ke jing mane tingai ku play nadu I baksenta I bayalam me ke jing syakri ha ke step ai ku play ki dikan jong kabalang ki dikanes jong kabalang ki ba don lang hang ne ai ku play ro ya pi ki long kami ki long kpa ki para bangai ba it nadu ki samla ki ba don lang ha ke kapor ai ku play e pi way ha kerteng ke bathiang tam u Jesus Christ bulong nong pen im jongi ngin yai ken mau ru ki syakri jong trai ke jing duai ke jongi ngai ku play ru ki ka ya ka bakila ibet ban ai hangai ne ka por ban kren ban sam ke ktien ka jong play ha pedeng jong pi ki para bagai pa i te ha ka por ngin Ya pai no syaktian ke jong blay bat haswa bangin pai syaktian ke jong blay ngakwa ban penken mau na kaktian ke jong blay hi na ka proverb ka baan hu pra ka khat ba khandai kong uta uba pai no ela ki skor na ka bayo sngo ya ka hukum wat ka jing duai jong uta ka lom ka ba ijili kamut kaktian jong blay ka khat yangi Bangin pensang skor ya kaktian ke jong play ngin ngap namar ladang ngimtre ban ngap ya kaktian ke jong play wat ki jing duai ki jong iru ki long ki ba ijeli ong kaktian ke jong play te kum tangin ay ka attention jongi ngin ay ka concentration ke jongi ha ka step ya ka ban ngap at ban skor ya kaktian ke jong play hoj om mga wan kren ngangan long tang umapis u jong play han radio play ban kren de play uban
penkendu iki mensiam jongi ki badan hakani ka hall bat kitu ki parlok ki ba sengap lengba ki social media ru komjo ti tong ini apai bat nga sya ka sithi ka ba ar upol sya u Timothy kalenong ka ba ningkong ka dekhot ka ba phra bat komjo ngan puli ru ya ka dekhot ka ba khandai iwei ka sithi ka ba ar u Timothy kalenong ba ningkong ka dekhot ka ba phra bat ka dekhot ka ba khandai kaktian jong blai ka ong kumne namar kata wat ngole ran ya kata ka jing pla ya ka ba utrai jongi ya kata ka jing pla ya utrai jongi lemne ya nga unong sa bandi jong u henry to ya syak sitom bat ka gospel kat bakum ka bor u blai dekhot ba khandai ubala pen im yangi bat ubala khot yangi da ka jing khot ba khoi kat bakum ka jingle jongi Henry kat bakum ka jing tmu ka jing ai jong uhi ya ka baula ai hangi hau Chris Jisu menshwa ya ki ya bom jiu kut kan e galong ka tien ka jong blai bat ka topik ka bangakwa ban kren hagani ka step kare wat ngole ran ban playu trai tongin ya onglang wat ngole ran ban playu trai ngin kenturu ya la de ngin ong ngam ngole ran ban playu trai kini gide ki kentien ki ba upol ukren ha Timothy ka sithi ba ar ka jong upol sya Timothy ka de ka sithi ka ba upol utho ya ka ha ka por ka ba udang don ha ka ying sa bendi harum kadai house nam nriu ponyo hadian ukris nriu ponyo edi bat upol utho ya gani ka sithi bat had kendiat por hadian baula tho ya gani ka sithi ukut no ka jing em jong u ka perthai bat uyak no na gani ka perthai bat kadai ka sithi ka ba ladangin puli ya ka kadai ka sithi ka ba dap da ki kentien farewell ki bang kren sngongu ye ki babon kade ka sithi ka ba upol khamtam ukren show Timothy ban ai ye ki jingkentu ban ai ye kita ki instruction yo Timothy namar upol u i yo Timothy hadu kata-kata kat hadu ba ukhot yo Timothy ukhon ba i jonga ngiyo i ha khot ba ar jonga ni galenong uang ukhon ba i jonga udai u spiritual son lani ukhon bakan jaman siem jong upol but u Timothy udon ni kani ka jinglong ka ba usngo septi udon ni kani ka jinglong ka ba usngo du jingkerman udon ru ya kani ka jinglong ka ba umla ban yak chaprang namar kadau balong ba menta ulatip ba upol ula syaset bendi biang harum bat kani ka jing syaset bendi yo nong yalam jong u yo mentor jong u yo ta u briu uba aimen sim ya u ha ka jing syakri ka penlong yo Timothy ba un sngo si ka men sim bat ba un sngo syakti Henry Paul udon ban kentu yo Timothy ha kani ka lenong uang ha kani ka dekhot ka bangila puli uang wat sngo le ran lani wat nom tengkai ya kaban yalap ya ka gospel wat nom tengkai ya kaban playa u Jisu wat nom shu silent no lani wat nom shu ngap jar no ban kren syapang u Jisu tina kata kadao hakani ka sithi ngiu i ba upol upen iru au Timothy bakidon kibrio kumbalai jat kita kibrio kiba u Timothy un saya kendo ngi iba lesingan pule ke dekat ngan suong ke dekat kibriu ki benengkong upol upen iu Timothy kindon kita kibriu ki babaklano na ka jing shisha katkum ka sithi ka baar Timothy ka long baar ka dekat ka bakhat pra bat kumju ka dekat ka baar pausan nang ta uong kidon sakiwei pat ki jai briu kita ki kibriu ki banian yale persya ya ka jing shisha kat kum Timothy ar Timothy kalong balai dekat banyo ba pra
nang ta ki don ru ki briu ki ban phai no na ka jing shisha kat kum ka shithi Paul shu Timothy kal nong ka ba a kal nong ka ba sao ka khot ka ba sao ar Timothy sao sao teu Paul pen iu Timothy brong Timothy ki don gini ki briu ki ban baklano na ka jing shisha ki don ki briu ki ban yeng ya leru ya ka ni ka jing shisha nang ta ki don ki briu ru ki ban phai no na ka ni ka jing shisha te kum usamla medon kam ba menom ngol eran ban yalap ya ka kerteng ka jong utrai Jisu tongin ya ong lang haleluya ngan wan ra sepi ya ki lai teli ki benta balei ban ngimdei ban ngol eran ban plai utrai kat kum ka jing tho ka jong Paul bat ka don ru ka wei ka benta ka bau Petros ru Ukraine haga bai dei bat kani ka jing bom ngol eran ban plai utrai hoja ka jing im jongi ngim la ban lan ya kani ka wei ka don me ka jing ngol eran ban plai utrai la ban dei nasibun ki daw ki bale sela dangin pet ya kani ki lai tali ki daw yo ngingat hakita ki daw bangin sapet ngaru nga dei wei briu uba layat leng ba ya ka jing ngol eran ban plai utrai war hadian bang alamat yo try kadang simpor sakato katne snam yanga bangan yang bandot kata ka jing slur ban yang ban yalam ya ka gospel tinga smotu kani kamdei ka basutrei tang hanga Henry kan trei ru way po way ubala ngai jau Jisu Henry ngai balang ba kani ka kubor kani ka step kan yarap yang i bangin yo ya kata ka jing slur yo ya kata ka bor ka ban erase no ya kata ka jing ngol eran ya ka ban playa u Jisu Kris ka benta ka benengkong ngam ngol eran ban pla ya utrai namar nga itu ya ubah ngalanget ngam ngol eran ban pla ya utrai namar ngala itu ya ubah ngalanget hakani ka shithi ka ba an Paul shau Timothy ka lenong ka baning kong ka dekhot ka ba khat an tungin ya pet ya ka tu ka dekhot ka ba khat an ka tien ka jong play ka ong kum ni namar ka ne ka daw nga sharu yakini ki e penban ngam ngole ran namar ngala itu ya uta ubang ngalanget bat nganget scam ba ulong ubala banda ya kata ka bangala IT hau hamar kata kasi kadau ka baningkong ka ba penlong yo Paul ba unom ngole ran ban play utrai ka jigem ka jogu kadei namar ba ula itu ya utrai uba ulange haleluya ngani thu ye pi ko ki para banget ba ye kani kan dei ka daw ka baning kong le se ka ba penlong yang i bangin ngole ran ban play utrai ka daw ka long namar bangin pat simla itu bha syapang une unong pen em syapang une unong sius pa habau pol uang igini ki kentian namar pinpe ha tu ka khot ka don kentian ka boong ngala itu ngalanget bat ngala IT hakatui ke dekhot ka ba phara ka dekhot ba khat ar uang ngala itu ka ba kit ya ka jingmut ka ba ong ngadon ka jingya dei ka ba jan bat ublei ngadon ka jingya dei ka ba jiliu bat ublei ngadon ka ta ka jingya dei ka ba scam bat ublei na kata ka daw ngam ngole ran ban play utrai nga habang apai din sa ka jing em jonga ka e ka daw ka penlong nga ngan ngole ran ban play utrai di namar bangam pat itu bahaya u walada le sila penhe pensana ka long yeng kristan hakakur ka jat ka ba iet yo blay ka ba syakri yo blay ka ba yalam sa ka jing duai Henry personally halade kadang don ka por ka ba ladaki briu ki wan ban keli jing keli yang asa pangu Jisu ngampat la ban batai ka rukom ka badai te kata ka penlong yang bangan ngole ran ban play utrai Henry parlok ba iet para bangai ba iet
Kai ka bang akwa ban ong hagani ka step jong gani ka sngi ban erase no ya kata ka jing snow le ran ban play utrai ni don kam ban ithu ba ya unong pen em jong i uji sukres ladang ila ithu ba ya hangno ba philet hangno ba pidon ha class ha ka jakatrei ha office ha lengkha ba philet bala ha ga bri ga ba pidon halenti hapok kali ke bapi syam lada pila itu bahaya ni unong pen em ka kerteng jong u kan mi be na ka sentur ka jong pi namar balai bapi la itu bahaya u kata ka de ka ba baro ngimat ya kata nang tau pol uang kuno ngala itu ya uta u bangalanget kadon ketu ka kentien ka bong ngalanget kamut yuni ubang alanget yauni ubang ala syamia yauni ubang ala serendar yala ka jong ka jingem hau namar bangadon ni ka ni ka jinglong bangan nget pura hau jisu ba om don shu da ka weipat kalat bangadang syamia ki weipat ki sos lani ki telong jong ka perthai de namar bangala it hau kata ka daw ngam sngole ran ban plai utrai nang tau uang susu akdoi kita khot bakhat uang banganget scam baulong ubala banda ya kata ka bangala IT hau hakata kasngi ngala IT hau hakata kasngi upol usdang banyathu yo Timothy badong Timothy ngala itu yo try ngala nget yo try ngala IT hau try galenti ha Damascus ngala IT laga jong ka jingem ban nga tips kham une ula ban protect une ula ban ya daya nga habang apla ya ka kerteng jong na kata ka daw ngam don kam ban smole ran namar ngala IT laga jong ka jingem sha utrai ngala da IT pura ya laga jong ka jingem sha u ngam ar tien ba upol un pulebe ya kasam ka balai puwe ka khat ka basan ngamar tien bau pol utip bahai ka sam ka balai puwe ka khat ka basan ka baong kum ne nginia pulih ka ne ka step jong ne ka skiban pen kan mau ila dia ka ong kum ne sam lai puwe ka khat basan ka ong haki kti jong me ngala IT ala ka mensim mela sius pa yang atrai me ublei ka jing shisha upol klem artatien utip bahai ka ne ka khat Bano hakikti jong me try ngal IT la ka jong ka mensiam. Na kata ka daw sim ya ka jingkut jingmut ban ong ngam ngole ran ban plai utrai namar bangla itu ya ubang langet. Para bagian ba i ngakwa ban bu ya ka ni ka challenge happy iwe. Kata ka long sedang ban eksamen ya la ka jong ka jingem hato ngalaju plan em ya utrai. Yo lese don pring jong pi ka ni ka step jong ni ka ski pila long kristan san snem si post nem ar post nem lese palat ban ya kata ka ar post nem ka mangla ong Henry pi syam ya la de ba pi dang le tut ya ka ban plai utrai examen ba ya de ngating yo don na pring jong i yo ba ka de ka daw bang impat sim la itu yo utrai ngimpat sim la don ya kata ka deep relationship close relationship ba unong pen em jong i uji sukres yo ba ka ne ka de ka daw ka ba kraw ya ka jing em jong i ka ban penlong yang i bangin le ran ban plai utrai Henry ka jing kentu ka ne ka clip mat kalong lada don na pring jong i ba long kum ta sedang no ban ong trai ngakwa ban don ya kata ka close relationship ban me bandon ni kata ka jing yadai ka ba jamat me bandon ni kata ka jing em ka ba IT lot bandang nget pura hame bandon ni kata ka jing em ka long rooted in Christ lani ka bala pensu thiet hau Jisu namar katahi kan penlong yang i banginom ngap jar hangno habangi don ro tongin ya ong lang haleluya lese pidang yo i gi kubor ini gisngi mara job semi final ka India ki haka women's cricket world cup ka way na ka Kristan ka bakerteng ka Jemima haka interview kam shimla ngule ran ban plai ka kerteng ka jong trai
Wala dengitip bagari India kadai kari kababon majority kadai ki Hindu. Kibala let's say kandon ka jingma ya ka karya ka jongka kandon ka jingma ya ka club ka bakadon kandon ka jingma ya ka membership ka bakadon haka team jongka ri India henry haba la interview ya ka Jemmy ma ka ong ning kong nga ai ngo ya u Jisu. Ka ong ning kong nga ai ngo ya u Jisu ngam ong ngatip pangamla ban le dala dehi ya ka ni ngatip badai ka bor ka jong uplay ka bala ai bor ya ngapen kala ya ka jingkran jong ka ketien kasih bar ka ong ya ka ni ka kentien ha ketien English ka ong I keep talking to myself hapdeng jong ka mach ka ba ka yale kala thaj na madaki kenta ka haban chutiet ya kita ki bol ki bawan klem sange bar ka ong I keep talking to myself layathu baka Jemmy ma ka duai thli ka por ka badang yale kriket Kaduai haki way pat kitli. Nakata kadaw haka interview kasi I keep talking to myself. But hadian bakala duai tli kawan kaktian ka jong play ka baong yang betik ublay unyale nakabenta jong pi. Kawan gani kaktian haka Jemmy ma. Barkai ka bangamod ban ong galong baki briu ki bala syam ha ya ujisu ka jigem. Dalay kinomla ban chus ngap jar klem da keren ya ka kerteng ka jong ukres. Hallelujah. Hallelujah. Nakata daw ka ka mga doan ban kentu ye piko ki para bagay ba ye ki parlok ki bala ban sngo ye ka kubor. Kalong bawat sngo le ran ban play utray namar balay bangila itu ye uta ubang ilanget. Habang ila itu ye ne ubang ilanget. Katahi kan penlong yang ibangin yai play u Jisu Kris uba utray. Kawai na ka jinghikai lani ka tips ki soul winner yo nong job ya ki nong job mensiam kata kalong don't go unless you come what like lada phim patwan kani kadai ka bangiyo ki tips ki soul winner kata kalong namar bong Jisu barobor u khotchwa salade wang wana nga pi baro ki bathan ki bakhya ka jingket ngan penjam pi Lese kia ka jingkit namar ka pop kia ka jingkit namar ba usoitan ulale don bor ka jingem ka jong pi kia ka jingkit namar ba kita ka jinge ha ka jingem kum tangin lechwa hu Jisu ngin matchwa ka bor na ungin matchwa ka ta ka jing pensle ka bana utrai hadin ka tau Jisu ong khilai yala ya ka gospel siki benriu baro haleluya ngangit ba utrai unom pat pha ya no lada kita kimpat simlamat ya utrai Lada kita kimpat semla itu ya utrai. Ngangit bau utrai unong pat pha ya kisenran lada kisenran kimpat mat ya Jisu. Henry namar ki utrai la tip ha kini kila dak mat nga. Kini kila yo jing hikai na nga. Kini kila smutu syapang jonga. Kini kila itu ya nga. Kini kila saki ya nga. Nakata daw kilet mentah. Yalap ya ke gospel. Don't go unless you come. Wat pat let lada pim pat wan utrai. Tika cingken tu kalong lada don na pring jongi ki bangidang don kamban let cha Jisu ngin let cha Jisu namar ka cingkhot ka jong blay yang i hadien bangilawan cha Jisu kata kalong bangin let na kabanta utrai banginom ngole rahan ban play utrai namar bangila itu uta u bangilangai kabenta ka baar ngam ngole rahan ban play utrai namar ngatip bakadon ka bor u blay ban penem ngam ngoleran ban play utrai namar ngatip bakadon ka bor ka jong blay ban penem man ka por ka bangi play utrai ka don ka bor ka jong blay ban penem ong ka shiti shiki nong rom ka lenong ka baning kong ka khot ka bakhat rio upol uju unong tho ya gani ka shiti haba Ukraine ni gani ka kikentien hagi banget ki badon harum Ukraine haka dur jong kata ka testimony ka jong uong kumne rom kalnong menengkong khot bakhat rio uong namar ngam ngole ranya ka gospel ukres kadon biang katu ka kentien ka bong ngam ngole ran ya ka gospel ukres naba kalong ka bor ublay ya ka ban pen ya way pa way ubanget ya ujiu nengkong ban ya ugrik ru upol uong ngam ngole ran
ya ka gospel ka jong ukres lese upol un kentu Timothy banong Timothy wat mut bangan dei umrau jok upat syaniro nama dei upat syaniro ubala ring rau gitu gipor bat ulaset bendi yo pol wat mut bangan long umrau jong kisipai rom lani jong kasorkar rom baru penken mau ngalong umrau jong ukres haleluya kamu habang ngalong umrau jong ukres kamu laring yang ada ka jing iye ke jong ukres laring yang ada ka bor ka jong ukres laring yang ada ka ta ka jing pensle ka jong ukres ngam lasyo ban le da ka weipat henry tang na mar ukres pina kata ka daw uang ngini kentin ngam skole ran ya ka gospel ukres na bakal long ka bor ublay ya ka ban pen em yo way pa way ubangai kam desu tang yo jiu upol shwa jong kalenti ha Damaskus shwa pan ya shem ya Jesus Christ ushun bha ya ki gentle ushun bha ya ki ta ki non jiu henry onda bolo ya shem yo Christ usyam plan ka bor jong kani ka gospel kalaban trey mentawat si ki gentle si kita ki Greek ka bor jong ka gospel menta kalaban trey ya gini ginong tong dok ha ya gini ki briu ki bom long ay kini ginong tong dok ha ki bom sim na tip ay bom don education bom don ka kanu ka qualification ha ka jing puli henry ha ba ki kren da ka bor ka jing start kay gani ka persyang upol banwat pleng kadai ka bor jong ka gospel kadai ka bor ka jong ukres na kata kadaw ha bo syem ya kata uang ngam ngole ran ban palai utrai namar ka don ka bor ka jong ublay yaw banget haleluya ngidang wan yalap sian haten ring harut surok ngiyang ban yalap ka gospel hoy ka de ka jarang khat hap slap jur bau slap ring ngiyang kata ka baranda ka bala tang ban yadaya ka khli jongi ki kejat ki ji speaker ki ji henry kat bagi nang yalap haten ring ngayalap hangta kan bang idang yalap hoy ki dong gibri wasngap na gijong hidukan tambang kakmat jonga kayu ibe yo way samla ubada sngap na do basdang hadu bakut ka jing yalap hakadonur jonga ngong ladau te umwan duai ru ngan lenhi ban keli namar ngai thu kadon ka jing I full attention ka jong u ya kaktien ka jong play but hadin bangila khot duai ayu play ba wan hi onda ha bau lawan uang doai lam nak menta jonga nga khya ka siket uang imei jonga isitom para jonga idang let kelas ban ngilong tangkum ta ka yeng kadon ka jingkit bakhya nga banga hap ban ai bai dawai imei ban kersian ka bai school para bat nga tresitom hadu kata bat hadu ko penlong yang ngabang ngan im kata kajing im ka besudap ka jing kuslai kum tangi duai bat maria duai ngai i ka jing kelah ka dur ka jong o nengkong bawan syu i kata kajing khya ka jing smosi ka jing kuslai henry maria amen ka jing duai yo i ka jing pernai ka dur yo i kata ka jing per sim kren syu i kata ka jing ngiya syong yong yang ini syong di sha swang ya di sha na balawai ka jing yalam ban persyang ban kelina u ka iga bapis ngo hadien bapila hadien mangilayo jing duai uang ngasus ngohon ka mensiam ngasus ngohon ka ja ka mangila khat hang ta ban ya bangru uang ngalas ngodap ngam kwa su ban ba me ngalas ngohon ka mensiam bat kung tang yong lada yungin saya kendo biang hakasngi ka ba arsngi hadien babot ngilong jing yalam mau diang uniu lapoi shwa jongi yo i ka jing kelah sedang banyarap ban sam kitrak sedi ki mangkesin ki bangiwan ra bat ufun met bat sngi ban pa duai ban yo i ka jing kelah ka basisha uniu samla bat hang ni nga siam ngong try balingan ngole ranya ke gospel namar nga yo i bakadon ka boraka haleluya para bangit ba i ngila yo i bangila syam bakadon ka bor haga gospel ka jong ukres wabau jisu yalap ki bamatla ki petpat ki berko ki yatpan
kita kiba pang kiba shitom la yo jing pen khia kita kiba du jing kermen ki yo pat e ka jing kermen le se bon na pring jong irung i mat e kata bang ye ngi yo i shisha e ka bor ha ka gospel baga jing keli galong bakum no pat ngindang smole ran ye ka ban yang lamp e ka gospel namar kam don ka we pat ka bor ka ba kham khlan bani ka bor ka jong uchi su hallelujah kadon kata ka kentien ha ka jing ruai I speak the name of Jesus kadon kata ka kentien ka bang there is no other power greater than the name of Jesus don na ka we pat ka bor ka ba kham kraw ye ka bor ka jong uchi su na kata ka daw ka jing kentu i ha ka ni ka klip mat kalong tungin yo ya ka jingmut tungin yo ya ka ni ka jingmut kata kalong bangin yo i baka don ka ni ka bor ha ka gospel ka jong ukres ban pen ban pelan ban pen khia ban na ka dawin yeng da ka we ka jingmut ban ong trying am slowly ran ya ka gospel ka jong me ngakan mau men sim snam ha bang ilej ban yalap sha nong ston ngikat bagi dang yalap ha kata ka jaka lawan ka we ngalai thu ikane sha nga man yathu biang lawan iwe ikan thei samla ban phat duai ban onda bala phat duai da deb jing duai yathu yong bangla deb ban thiet ya ka bled ban ngala kut jing mut bangan penyam no ela de ka ba ot ela ka jong ka ti sibet men miet yong na mar ka jing kuslai henry onda bangi le yo snow ya ka jing ya lap jong pi kapan kelai ke jing mut jonga nga bret no eta ka bled ban ngawan ban sarandar ke jing im la di hau niu jisu wa pialap ban nado kata ka klip mat hadu menta ita i kenthei ni don ki kontak nang ba ita i kenthei i trei kta i ya i yang im don shu kata ka suicidal spirit ublei ula pelan ka niru ka de ka bor jong ka gospel hallelujah ka bor hakata ka kerteng ka jong utra jisu ka bangialap kadon ka bor ban pen kelayo ta ubangai na kata ka daw ko ki para bangai pa ye wat ai bangin ngole rahan ban play utrai wat ai bangin ngole rahan ban play utrai kadon ka jingwa shemen siem ka bong ngam ngole rahan ban play utrai ubala map ya ka bat bangan kok mu ya ka ketien ka baula ai bat ya kata ka ding pana hallelujah ngam ngole rahan ban play utrai ka benta ka balai ngam ngole rahan ban pla ya utrai namar ngajet ban pendon burom ya ublei ngam ngole rahan ban pla ya utrai namar ngajet ban pendon burom ya ublei tungin ya pai bat nga iwe Petros kalenong ka basau ka dekhat ka bakhat rio iwe Petros kalenong ka basau ka dekhat ka bakhat rio kaktien jong blai ka om kumni henry lada unuru usha sitom kum ukristan wat ai un ngole rai pio i ka tu ka kentien ka bong wat ai un ngole ran henry tu un pendon burom yau blai hakane ka kerteng kani ka de ka shiti ka bau po u Petros utho siapang kata ka jing sha sitom kum ki kristan ban akwaru ban wanra shapi ko ki para bangai ba iet baka jing yalam gospel kam dei ka kam ka babarabor ngin yo ya kata ka jing thapmet lani ka jing yaro kajing yalam gospel kam dei kata kakam ka baro kin su appreciate lot ya kajing le jogi kata ka dei ka bau jisu la kren ki apostle ki kren upol ukren ka bible ka kren bahang niru u Petros haba ukren uang wat ai un ngoleran lada u kristan u sya sitom na kabenta ka gospel lane na kabenta ka kerteng ka jong ukres henry yo e ka ni jingmot uta ugalit ban yalap ka banengkong e kalong ban pendon burom ya ka kerteng ka jong utra hallelujah ladang yo da ka we ka jingmot kata ka lalat na ka tien ka jong blai ka jinglet jong i ban yalap ya ka gospel ka dei ba ukres ba ya ka kerteng jong u on kentio si jrong
Nakata daw ka Bible ko on da habala kentiu ya u kham sejrong un penwani ki priu salade. Kan mau ba ukres un man krau bat ngingin man red. Bat hagani ka ketien ka jomblei ke yathu yangi ba u Petros suong wat ai un ngole ran. Lada un syak sitom na kabenta ka gospel, lada un syak sitom na kabenta ka kerteng ka jong ukres, henry to un pendon buram ya u blei hagani ka kerteng. To un pendon buram ya u blei hagani ka kerteng. Tiwan ban kentu yu Timothy ru gin pai biang situ ka ju ka siti ka baar u Timothy ka lunong benengkong ka dekhot ka ba pra. Ka lunong dengkong dekhot ka ba pra. Ar Timothy lunong dengkong dekhot ba pra ka ong namar kata wat ngole ran ya kata ka jing plai u trai jongi. Lemne yang unong sa bendi jong u. Henry kadang katu ka kentien ka bang Henry to sya. Henry to ya sya Shitom bat ka gospel kat bakum ka bor ka jong blai. Henry to ya syak shitom bat ka gospel. Upol ong Timothy wanam skol eran. Lada ki briu kitip bayang ala syak set bendi. Wanam skol eran ban ong ba me ru medei unong buat jonga ubala syong haga yeng bendi. Wanam skol eran ban syak keren ben ban syak shitom kumu kristan. Namar kani ka di ka jingkhot ka bakhuj ka bangila pulia ka dekhot ka bakhendai. Namar kani ka jing syak sitom jongi ka David ban pendon buram yo kres. Namar gi bu yo kres ban engkong ha ka jing im ka jongi. Haleluya. Abangi let ban yalap stesha ka wei ngi jaka le singam da kwa ban penpau kerteng. Ka wei ngi jaka ka bangi let ban let yalap. Onda bila dep yalap ngi samtrax kidon nang ngi ban ya sakhilang ngi kata ngi samtrax. Kidon ki beriu kiba ong sa duai lem na kabenta jongi Henry wei urang ba. Wong piwan nang ne pi penwet yangi. Balai pi yang ne pi penwet ya ka jing yalap jongi. Oh pi penwet ya kedukan jongi. Umtre ban sim ke traks. Bat umtre ban sim kita ki makasin ki bang iterwa. Barang tanga sa ong gini kipara samla kiba late lang ngong bah ka jing yalap gospel kampalat pan ya kani pin ya kedo na magila siam ma bing yalap ang te ya kli yo doni we dong kami iwan ban teo khmat jongi por mi dang yalap gospel tingas ngotu ngong try ka jing yalap gospel ka dei ban pendon burom ya kerteng jome baka burom brio ka jongi barong ini ban serendar ngim dei ban kami watang kandiat ro ya kata ka burom brio ban ong begini baro ki bangan yalap kini baro ki ban yosno gini ban appreciate yang adien bang yalap kam dei ban don ya kata ka donot Henry ban don ya ka donot ban ong try ngayeng namar me pha ngayeng namar ai begini ki brio kin tip ya ka kerteng ka jome bar baya ka kerteng jome on pendon burom. Haleluya. Kajing kali kalong para bangai pa iye hato pilong lakloy ne am ban glorify yo blay hato pilong lakloy ne am ban pendon buram yo blay da ka papilet ban yalap ya ka gospel hato pilong lakloy ne am ban pendon buram yo blay ban ong try ngam ngole ran ban yalap ya ka ni ka gospel lagi ni ki parlok jonga ban yalap ya ka kerteng ke jong me ni ki para ya trailang ban yalap ya ka ni ka gospel hagi ni ki passenger ki ya syong lang ban nga ban yalap ya ka gospel hagi ni ka dong ka bangasa ka shnong ka bangasa ban ong try ngam ngole ran ban yalap ya ka gospel ai ki priukin ong yang nga ubiet ai ki priukin ong yang nga da kumni bat kumtai Henry ngatip baya ka kerteng jong me on pendon buram kata kadai kabangi don kamba haka jing im jongi kum ki khon ki jong play bat hang ning yo i ba upol udon ban kentu ya Timothy wan ra ru yo Timothy ka jing mut da ka bau ong manong yo Timothy haka jing trei ya ka ban syakri ya ka kam ka jong play ki don bet ar ja ki brio ki ban kong de kita ki ban letra ya ka gospel ki brio ki ba de kita ki ba me hapan wanra ya ka gospel syaki tangan jat ki brio
ngam tip ngidon ha kategori ke bakum no hatong ilong ki breu ki ban let ra ka gospel ning idang don kam ba ka gospel ba on wan ra ka jing im ka jongi Henry ai bangin long ha kata ka kategori ka bangin let ban ra no ya ka gospel Henry wan sngorem le sela dang idang don ha kata ka kategori ka bang idang smotu ngi ha balong honest ba dublay ladang ngidang smotu bang adang don kam ba ka gospel kan wan ra hanga tulong lakloi baka ni kadai kapor ka badang biang ma manong try ngakwa baka gospel kanwana ka jing im jong kanang bangan le ra ka ni ka gospel ski wepan kata ka de ka ka ba ngi don kam ka jing im ka jongi ngala kren ni ka ni ka benta jong ka tien ka jong play ka ni ka por kata kalong wat ngole ran ban plai utrai wat ngole ran ban plai utrai balai bangim day ban smole ran ban play utrai ngilapet namar ngam smole ran ban play utrai namar ba ngala itu yota ubang alanget ngala itu yota balanget upole wong ngalanget ngala itu ngala ai tiru ela ka jong kecing para bangin pa ai bangin long kumta lada pila itu yotrai lese pila syushong klem dayalap ega gospel pisu sngak baki wei ki yalap Pikmilen tiba kinong yalap kin yalap ki evangelist kin yalap ki pastor kin yalap kinong syarai kin yalap Henry kan mau berkatakan nom pen kemen ya ka donut ka jong try lada pi ki bala itu yo try pin syusyang ka jing yalap ya gospel kam damut ban yang na pulpit kum bayang kum ni Henry ka jing yalap ya gospel pila ban le ki babon ki banta ngidon ki status ki bangin post pang ka gospel ngidon ki stories hak Instagram hak Facebook bangin post sepang ke gospel ngidon kilat kelenti bangin keren si ukres lengpa ke gospel bandung keren ya ke gospel ban ukres lengpa kilat ki babon ke bangila ban keren da ke bang ya kendu ya ki parlok hak caka trei ke jongi ke mangila ong mende kidon sibon kilat Henry tutip ya kani ka we lada pim play utrai lada pim le ya kani kamon ka jong play dise katakan da pen smusi e utrai namar ya utau bangila itu ya bangila ngai ngidon kamban plastik ki wepan haleluya lada ngila poi ha kanu ka tourist spot ngila bham batai sepang kata ka tourist spot ki we namar bale ngila poi ya dia nginong oh kalong kumta ka surok ka bah don sentiu internet don kiyeng internet don jingking ba internet kumta terter ngilaman batai namar balai bangila poi hakata kerjaka baraka juga rukom lada pila itu bahasa pangukres pila ban batai bahasa pangukres kajing kentu kalong tungin itu bahaya ukres kenang banginom leran ban playa ke gospel ke benta ke baar ke bilalit ban pet ngam smoleran ban playa utrai namar ka don ka bor ka jong play ban penem ka don ka bor ka jong play ban penem kamdei ka benta ka jongi manong ngan dwai ni unyo khaya ne unyo khaya unget ne unget kamdei ka benta jongi kata ka benta jongi kalong ban let ban yalap ya ka gospel henringin shania namar ka don ka bor ka jong bleh kata ka gospel haleluya lese tu priu nomla lese ban plang tuang tuah ka puar ka bang yalap henry e bala ban tip bleh un change u on double let kata ka yalap namar ka jingwan jonga sya utrai ru kalong kata kador haus nem ar hajar khandai ga kan mau idon ka jingalap krusiat ha ka balang NTRC lauba kata ko por ngampat don ka balang NTRC lese ngala let ngala rum ngala mi Henry ngampat simple penya so elade bar ka balang New Testament Restoration Church Henry namar bagi don ki bahayang basam ngiju ya rung ya mi ka balang NTRC ha gawe nya ka jingalap lese ngam tep idi kontrei ikan mau ikatu kejing yalap hausnem ar hajar khandai habangi penlong ha kawe na kamadan ngana kendong jo kamadan ha ka jaka ka badung ngayo sngo baka tin jo kejing yalap ka keren ya nga persyang ban petri nga persyang ban omlet chakmat ha ka jing duai kum ukhanna ubelang syong ha ka kelas 9 sup ban kan mau ke kelas la de kat kumusna ti habang asyong kat bang adang don kata ka harut madan ngas ngowet baka tega ktien ka jong blay ka keren yang
la khot duai ngapen la ka jong ka do lot Henry ngamla ban pen sa ngasulai kum mu khana ret ubaki wei la se ginom pay attention ne kata ka jing le jonga ngalai hangta khmat ngadem yela ka jong ka khli ngajau ki umat le se ngam dei ubak le se ngam kelon ngam kerthat wala ka dei ka bor ka jong blei ka batrei hagi babon hakata ka rukom Henry blei trei hagi babon ki rukom Henry ka jau ki umat ngi khmat jong hakata ka bor ban nadu kata ka klip mat nga smutu bakadon ka ka phala ka jing im chunga kumangala ong ya pi mane le se kam dei banga susan bet wood pau bet wood kata ka jing syakri lani ban su yo ino wood banga let panyalap Henry ka don ka jing tre ka jong blai ka ban nadu kata ka jan mit suki pasuki ki ubriu bat temen usdang panhap no na ka jing im chunga par briu bat mai usdang pan yo jaka bat nak tak daw masyam pleng kadam ka bora ka gospel kadu hadu ban penlong yang hadu kani ka klip mat ka bamentah menong try ngam ngole rai namar ngala itu bat ngala mat ya me mangasyam ka don ka bora me nang ta ngila pe ka benta ka balai ngam ngole rai ban plai try namar ngajiet ban pendon buram ya ublai ka jingalap gospel kadai ban pendon buram ya ublai pitep Timothy Dei tang ba ubana sapang upol bau syak set bendi lada phin pule haga city sheki Hebrew phin siam bau Timothy ru usyak set bendi Hebrew galanong ka bakhat lai ka dekhat Hebrew galanong bakhat lai ka dekhat ka ba arpo lai ka ong kumni ka tien joblei ngala jan ban poish ka bakot Hebrew khat lai arpo lai ka ong to phin yatep bala pelat no ya Timothy upara banget jongi lembat lada wan khamsyan ngan wan khmi yepi siam ne bala pelat no ya Timothy udon hajil usyaban set bendi dei tang ba utip ba pol wong bahaman syak sitom mega gospel henry udah mat si syai kata ka jing syak sitom mega gospel nak ta daw wan uji suru Ukren igitu kentien uang utaha ubamon ban im riublei uhaban syak sitom lani uhaban syak ka jing pen sitom utaha ubamon ban im riublei ong ka tien ka jong blei Timothy lai khat ar kata baro ki bamon ban im riublei how kres kin syak lebe tingi sngotu ya kani para bangai pai bah ka jing yalap gospel ngimtip lanu kan ja ke jela jong I ki we pa ki jela jong ri India bonba ki ba syak sitom na kamenta ka gospel bonba wat ki missionary na ka balang jong I ki bala don na ka ying bendi ki ba syak sitom syak berngam syak berset bat ki ba don bet ha ka tmir jong ka jing syak penyap man ka por ki ba syak berngam kumbangi bena we pastor jong I na Bihar habaki kini ki bapersya ya kinyam kristan ki wan kiongin peniap lambat lada mem sange kene ke jing syakri uang lada pimut an peniap no mentah ni hab andon ni kata ka dot pan ong ngalong lakloi ban syak sitom na ka mentah gospel namar kadi ka benta ka bangi pendon burom ya ukres kani kalong ka ktien ka jong blei kani ka klimat jong kani ka step tungin ya dam langi lagi kali kani ka por ngin pendam lang ya lagi jong ki kli kan iga por ban ngin wan show blay na du ka dok not baro au mangin pej yano show we pa en ringa kwa bangin dalong serious ba ga ni ga step jong ni ga sngi abangi kren ya ga ni ga benta wat smole ran ban play utrai tongi I we pe we ngin don ni ka jing bot banong try ngam smole ran ban play be tongin wan da ka dok not baro le sela da pidon kamban kalawa mut ban thau thmai hakmat show blay wan da ka dok not baro show blay ha ni ga clip mat jong ni ka por tongin le ban duai ko pa jong I bah ban hengi wan ban dem hakmat jong me ha ni ga clip mat jong ka ni ka por king ko try ngi ai ngo ya me king ko pa ba ye jong atra ji suba ko dor ya ka ba me king ko pa ba ko dor mela wan ra king ko try ya ka ni ka khubon na ka tien ka jong me king ko pa ba ye jong atra ka ba me king ko try me wan king ko pa ba ko dor ban kta making ko try me wan ban pen kala making ko try me wan ban thau thmai lang ba ka gospel ablai jong atrai ngio I king ko try mo Paul kan tu yu Timothy
ban nom snol eran ban phai u trai ka jingem namar ngi tep trai namar ngila itho yame ngila shamya me ngila nget ame ngila iti la ka jong ka jingem shame king ko trai namar ka ni ka de ka jing khot ka ba khot ke nyam lei jong a trai banginom snol eran ban phai ame king ko trai namar ka don ka bor u tau banget king ko trai ka don ka bor an pelat ka don ka bor ban penkhya ka don ka bor ban le ke ba thamaya ka jingem ablei jong angam snol eran ban phai ame namar ngajit ban pendon burom yame hagan ni ka rukom king ko trai ngajit ban pendon burom yame ka ban yalap ya ka gospel. Hallelujah try, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, blessed be the name of the Lord, blessed be the name of Jesus, blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Ramashande yalaraba kuri yalarama sete kiri yalaraba yande. Hallelujah try, hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hagani ka por kat banginang dem lang yala ki jong ki kli. Ngakwa ban ay gani galahan berkakabu. Le sela don na pring jong pi ki ba don sisya kata ka jing pen ki. Banongan mi nang ni ngan lit ban plai u trai. Ngai galan e kabu ye pi ye ka ba pinwan sya kamad. Idon ki sakri jong trai ki bangin ya bu ktilang hang ni. Ban ngeng scam banadu ka ni ka clip mat jong ka ni ka step. Kijing smole ran kijing sngap jar na ka benta ka kerteng jong trai kijing buteng ban yalap ka gospel. Kijing sngo bomla ban yalap ka gospel kin du no. Bar ha ka por kata ka jing khot ka ban kong ki bakwa ban plai u trai ki bakwa ban sakhi u trai ki wei pai. Ki bakwa ban dang no ban start no e kata ka journey ka jong ki namar apa pisngo thu kan ni ka benta ka ban pendon burom yo trai. Kam dei ka benta ban pendon burom ya la dia. Lani ya ka balang lani ya kanu ko wei pan. Henry ningkong e ka jing pendon burom yo trai. Lada pisngo thu kata ka rukom ngin duai na ka benta jong pi. Nang tangin duai ru iki badon kam jing duai ki wei pan ki bapang basitom ni play ka ni galan e ka kabu. Ban duai na ka benta jong itu ki badon kam jing duai. Nga khot ya ka restoration singers kinwan syakmat akan ika por baki badon kam jing duai pila ban wan jam syakmat bangin duai ru na ka benta jong pingin ruai kan ika jing ruai le se wanam soi ngin ruai ka tien pareng ika ni ka wei na ka him kabang I'm not ashamed to own my Lord hoi kat bagi wei ngin wan syakmat pidang la ban wan baka binang wan ru wan ban keren kini bala wan syakmat keren show jisu keren show blay banong try ngan plai ka kerteng ka jong me sigi wei pan. Hallelujah, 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 try, hallelujah, Jesus. Yes, Lord, hallelujah, try, hallelujah, Jesus, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, Ramashande, ala Ramashande, ala Ramashela, ladang don susyo, pila banwan sekamat gitu gi bakwa ban yang ban ongan sakhi ka kerteng jong try, ngan plai ka kerteng jong try, ngampot jule lane pila jule tek. Henry pikwa ban ongan yai plai ka kerteng ka jong trai ngam ngole ran ngan bread no jing ngole ran namar ngatep ka long ka bor ka jong play. Hallelujah trai. I'm not ashamed to own my Lord or to defend His cause. Maintain the honor of His word, the glory of His cross. Oh, at the cross, when I first saw the light and the burden of my heart roll away, I was dead by faith. I received my sight, and now I am happy all the day.
I know His name. His name is all my trust. Nor will He put my soul to shame, nor let my hope be lost at the cross, at the cross, at the cross, where I first saw the light, and the burden of my heart rolled away, and I was there by faith. I received my sight, and now I am happy all the day. Kan bay nang ruaya ka diga jing ruaya ka diga klimat. Hoy lesi kubli shibuni ka diga balawan sakmat la don susu ngayay ban khot. Iba pang iba shitom kamper iba kwa ban kalama mud. Iba kwa ban IT thamai la ka jong ka jing em ne se pila le kam kai la ka jong ka jing em. Ni khot sia pi shau chi su ka diga klimat. Parang ngam smole ran ban plai utrai. Hoy kalong ka buram ka jomble yang aman plai utrai. Kalong ka bon ka jomble namar nganget. Namar ngatip iuniu bangalanget yang ka jingim jonga. Hallelujah try, hallelujah, hallelujah. Oh yes Lord, hallelujah. Oh at the cross, where I first saw the light, and the burden of my heart rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the day. At the cross, where I first saw the light, and the burden of my heart rolled away. It was there
time at the cross, at the cross, at the cross, where I first saw the light, and the burden of my heart rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the day. At the cross, where I first saw the light, and the burden of my heart rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the day. It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the day. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Amazing grace, amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Jing ai blei, jing ai blei, ai ban plan, ba be em kom yang ba mi la che. Alaja ben ben you ba la jing ai ble jing ai ble ai ban pla ba ben em ko yang the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. My chains I'm gone. I've been set free. My God, my Savior has ransomed me. Like a flood, His mercy rains.
Tulipan ay ulang yung try ni ka siteng si ka jing tre ka jong play ba ka jing dor ka jong try haga ni ka klimat tulipan ay ulang yung try ablay iwan ban ay go ya me ablay jong ame wan king ko try ban thamai me wan try ban thau thamai ablay jong a klem ma meng im la ban le ai ru em try ni don haga ni ka jaka try ban si penret ela de ban pen ko ngo ela de try bangin mi ru na ka ni ka jaka kita ki beriu ki bom ngole rahanya ke gospel bom ngole rahan ban playa making ko pa godar ngadwai king ko try we pe we baro ke bala yo ngoi kan ke ketien ke jome men bo ka kata ka jing yakop ka do no jongki men bo kata ka challenge ka jing em jongki try bakin mi na kan ke jaka king ko try kum kita ki nong playa me kum kita ki nong ra khubor ki jome kum kita ki beriu bolong lak loi king ko try ban keren ya ke kerteng ke jome ngadwai na ka benta kitu ablay jonga ki badam don kami ke jing kelaba mod ke jing itu ya me ke jing ablay jonga ke ya kata ke jing pediang ya me ke jing em king ko try ai bikin pediang ya me ai bikin kela ka mod ai kin pai syame try namar kata ke de ke bam don kam me kwa ngi king ko try syame nga ai no de ke buram ke jing ko ke jing ya ro ha ke jing ji sungi dwai amen amen hallelujah